Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Ka Hnyf National Youth Front Women's Wing. Harengkat ke jingi trailang bat ke Hnyf Shillong region haka kat sau tari gubana jilleo arhazar arpuai kila lej ban ai jingerap deki Marbam ya ki arpotali ki Longïing ki badan haka shnong Umsning Ribhoi district ki bala yakendo jing nakadaw ke jing penjari jong ki Borsenshar district ya ke jing Kangdam. Dang haka kat ar tari gubana jilleo arhazar arpuai ki dikhot jong ka seng hapo ka jingilam jong ka president jong ka Hnyf Women's Wing ka kong biti jerwa kila hiar sya ka shnong Pynthorsohma Tynring ka badang ha bapo ka Ribhoi district ban sam jingerap de ki Marbam shiki lai potli ki Longïing ki bakhamduna haka yo ka kon.